lai ki min sim jong ki khna khlum jongi ngila do no ha ka shib nai ar men ta ka tayo balik ka yai ja kum ni ke ai ka ba kini ki khna ki le ban sha slot ju bor ka jing im ka jong ki da ka jing sngo khia ngawana khma jong phi ban pin pau ya ka jing sngo si ka ba kraw ya ka jing long jing man jong ni ka im lang ka sa lang ka jong ni men ta ko manga ki ba bon na pedeng jong phi ru phi pang ka men sim ha ba phio I ya kum kini ki jing ja bakin yai ja na ka we ka por sha ka wei pan ka jing lap ya ka met yap jong u hebret ba news nam karta u kershan bor khar mudai na rut surok hamau pat lom rum nong klapin par nyang kriat sashi sien ya ki pai ba jong kanong ba shlong bat ka jelahi baro ka we bat ka ni kala ja tang hadin kat tu kat ni tayo balalap ya ka met jong I hebret insa phira ling do maunai saus nam karta na nongra padang hanen kesngi ngidang yo ban puli ya ka we ba ka khubor ka balalap ya ka met jong ka we khna kabadang khalai sinam kerta kabala sha penyap dosmon ha kamiet jong kesengi balang ha gasnong kala pangti hapo kathan kindau so ka bahap hapo ka molasnai police outpost Haripoi district kajingja kha jong kini ki case kala pinship tieng ya ki khme ki pa bat ki badon khunrit hayeng hasam kin sngo thu ya kani ngaru ngadon ki khunrit ki balang red ngasngo thu ya ka jing shep tiam ka jing sier min sim jong ki kemi ki pa na ka banta ki khonret ki jong ki hatungin ke no bat ong ba ki tieng kulmat em haba mi kum kini ki jing ja manu bam shep tiam ka kta ya ka jing mut jing perkhat jongi ka kta ya ka min sim ya tip lem ke jongi ngapang not ban yo I ya ki khonret ki jongi ki ba loi ba kin sha target ha ki riu trang snam ngidon kam man le ai halor kani hoi ka jing tokit kelaya chakmat bangi kermen ru ba ki tu ki bale kini kam dusmon kin sha kem no kam kloi nek ba so lingo ko long ba what happening kini ki jing ja ki ba haru kom ka jing do no jong ka men sim ki khunrit ki jongi umentri rang ba jongi uklem pat kren wa tang shikin tin ru bale ni te ba udan Manipur henry kumba ujule barobor uju tweet henry hadu mentamene ngi klem yo I wat tang ka wei ka tweet ru jong u halor ka ni ka jingja hatu ka jing yap ki khonret ki jongi kam de ka case ka bakong sat ba sa ka wei runga kwa ban kren hang ni ka de ka jing kren jong u simbut mentri rang ba wo pe ye ka tnat ki kampo yeng hoi ula kren halor ka ni ka benta ba ula kinturu ye ki kme ki pa ban long ki ba husiar henry ka rukom kren ka jong u ka kta mat yom ya ka tu ka long yeng jong u tu khna ret u simbut mentri rang ba ula ong ba ngim dei ban keno than ya ka sarkar la demi kum kini jingja henry ngakli la da don kani kum kini ki jingja ki ba ki khon ret ki jongi khon samlai jongi ki long kmi ki jongi kim don kata ka jing smo shngan yanungin shanungin phai khmat yanungin keno hato om dei ka sarkar ka babat yu lakam ban pentikna ba ka imlang ka sa lang ka jongi ka long ka bashngan have some empathy sa tungin ni husiar kumbo ong SPV vexim nginda kmi thu ya ki khon ki khti jongi kini ki sngi man ta kim long shu kum ki sngi ba min shwa bangin shu hun men sem bai lara ki khon ki khti jongi ki le ka ya phalau jongi para marjan ki jongi namar I hebret in sapira but u hebret kershan bor ki ja na phalau yeng jongi ngi kum ka em lang sa lang ngi dei ban yeng bat dawa ya ka jela ka bashngan na ka banta ki khon ki khti ki jongi na bala langim la ban le ya kata kan day ka jing du no ya ka jing ya tip lem para brio bat ngim don hok show ban khot ya la di ka ri tip liu tip lay om tang ka sarkar hoy baro na do ka dor bar shnong ki seng long kmi ki seng samla ki seng bhalang ki balang ba pher ki jat nyam ba pher ki school bat kham tam e ki kmi ki kpa ngidon kam banya trailang banwan ra ya kata ka jing sngo shngan ha ka em lang ka sa lang na ka benta ki khon ki khti ki jongi na malada ka em lang ka sa lang kala do ya ka bor banya da ya ki khenna kam dei shu tang ka jing do ya ka jing long khenna ya ka jing long lui henry ka de ka jing do ya ka jing long kerpang jongi kum u khon ban rio bat kum ka jat ban rio